ngadap da kajing sungu you blay se sen ni kapor ka bamenta ya ka bang yo pat man ya kren biang bat phi lang ba ka ni ka khubor step hang ni ka por ka bamenta bat ngamla klem da sungu you blay na ka benta jong phi lang baro kibalaya dan bentalang ha kajing duai ya kajing kershan ha ka ni ka healing festival kabalalong ha boy rombong ya ingu you blay na ka benta jong phi ya ka phi phi la yawan na ki jaka ki boper Pilihan na po Jaintia, pilihan na po na West Khasi Hills, na Riboy, na Shillong, keling-keling. Aingo baka madan kaladap, nangi aingo siya ka presence ka Jonglei. Ka Jingdon ka Jonglei, ka dap ka tigisngi. Nangi aingo siya yung blay, namta ki Jingdwai ki Jongpi, ya ka ba blay siya ulat tri, iki kamba aki babun, ha ka ba ulat le, iki kamba, ki ba kraw siya, ha kita ki jeseng. Try ulat pen im, iki babun ki mynsiem. But ni aingu you try ru namar lapan khiaru ya gado ki met ki phat ki bapang ki shitam ki breu ki lawan da ki jing khmi lenti ru try jongi ulakta ulapen kendo ulapen khia ya ki babon ha ki da ki sni fi ru lang ba ki videos ki short videos ya ka bangi la pelat dang don shibun baru ya ka bangi klam yo man record kumno ba ki mynsiem man mynsiem jingdum ki yo ban ken ria ni ki breu ki breu ki badan itu ki mynsiem ki yo ka jing pelat na ki jing te ki jing khom ki jong bomman ban ni aingu ishayo blay ba buram ke jong blay ka pau ke jeseng na do ka khatar hado khat sau trik shishangi I ka buram ke jong blay wada pedeng ke jing shit jong ka sngi pilaya shong ka tu ke jing shit wada pedeng ke jing kret jong ka miet ru pi klem ki tat na ke jong shong ke jong pi na maru fi it pelat yo try bat ni pan map ru na mar kham yo ban ai ke live telecast na mar ba kam da long ke network tan ka ban ta jong pi ru ki ba ju snap ya khubor na ka Potternet ki ba ju pe ni ka channel inang pelat ru ini ki khubor na ka sngi shi ka sngi ki jing rwa ki jing ro ki jing mani ta ngai traw nang ka khui pi nang dwai ru ngin se long biang sa ka wei pa jiseng healing festival ngim tip hang no tang ba ngin sa long biang hanu snap u ba thamai ngai ki jiseng ru ngin ngi I shu ya ka buram ka jong blay ya ki kamba ki jong u ya ki jing trai ki jong u ha ki ni ki jiseng healing festival hagini ki snem ki manang wan blame kut khui phi tani ka porang akwa ban ai khndiat na ka tin ke jong blay namar ba don na preng jong phi ngai ju snow ka jinkli ka fi kali ong kumno pastor ngan le bangan yo ya ka mynsiem ka pluh ka rhem kumno bangan yo ya ka mynsiem ka pluh ka rhem marba teng snow kumba la pluh kata ka mynsiem pateng snow kumba ka lipno kata ka mynsiem teng snow khlan teng snow telot teng snow biang teng snow biang tading ta kumno ngin le bangin yo ya kata ka mynsiem ka pluh pat ka rhem fi mdan da kawai pat ka method ne mdan pat da kawai ka lenti mdan da kawai pat ka jingle ka bangin le bangin yo ia ka download ka pluh bat ka rhem kan tang ko ti ba ka ta ka long bangi haban yo ia ka ding ka jong ublay ha ka download ka jongi but kumnung in yo ka ta ka ding ka jong ublay ha ka download ka jongi ka dai tang ko ka babel ka om ka kwa play ka ni ka por u jeremia ka ne long ba arpulai ka khot ka ba arpo kundai ka bangi la jupuli ba na ka por ka por ka babel ka ongum ni hatu ka ktien juga kamlong kum kading hatu ka ktien juga kamlong kum kading shisha hab fidon ya ka ktien ga jong blay haba fi pule ka ktien ga jong blay haba fi puson ni ka ktien ga jong blay but aba fi snotu in ka ktien but aba fidon ya ka ktien ga jong blay ka bomot fidon ru ya ka ding ga jong blay namar ka ktien ga jong blay ka ong ni hatu ka ktien juga kamlong kum kading si siya bang idon ka tin jong blay idon ka ding ka jong blay bal gani ka ding ka day ka ding ka ba ay mynsiem ngi ka ba ay bor ngi ka day ka ding ka jong blay ka ba ay bor ngi bang ilaban job ro ya ki jing pen shoy ki ba bon ki ba wan ka jing ka jongi tading ta bang idon ka ding ka jong blay ka pen ploy ka mynsiem ka pen rhem ka dono Barkum ju haga ju ka por ka thang ro igi bor jong bamman igi bor soitan
Iki bor ke jing pensoi ke jing pa nang ni nang tai haba kiwan haba ka ding ke jong blai ke don ka thang no ye kita baro. Badeng tam lo ta fi smok kwa sha baga donut jong pi kan long bi ke pluh ke rhem. Dan da ko wi ti ke mo ong pi no mene le ke dei be tang da ka tin ke jong blai. Haba don ke ding dei tang ka donut ka pluh ke rhem pi don ke ding shbu pi don ri ke syarat mo. Ni pi don ke ta ka dong musa ka ti ke jong pi. Ka kwa ban ong fi fi yo ri ke jing shai. Ding ta teng teng ya ko dum jo ke jing im teng teng im tip man le shu kumno. Kaya bagi don ke tin ke jong blai ka ai ngi ye ke jing shai. Ta ding dangi puli na ka sam spa na si spa san ka ong ka tin ke jong blai ka long ka syarat ki kijat jonga. Per ke jing shai ka lenti jonga. Ta ding ta om tang ba ka tin ke jong blai ka ai. Ya ka ta ding ha po jongi ka long ru ke jing shai ha ki lenti ke jongi man la ka sngi ta ding ta ngim ju shim ya ka rai ka ba bakla la nang idon ya ka tin ke jong blai. Ta ding ta ka babel ka ong kum ne ru hatu ka tin jonga kam long ka ding ong utrai bat kum uternem ba pluet jeni ki mau siang. Ba ding ta bagi don ka tin jong blai idon ka ding but om tang ban pluh ka mynsiem jungi om tang baka ai jing shai ani Henry ka tin ke jong blai am ka bathat lane ka pen ingkong ru ya ka ba juat ki ba don ha ga ji im jungi. Tata ki jing ki ba juat dan ki jing si sha ki ba satar re ha bangi kren ya ka ni ka tin ke jong blai. Ka tin ke jong blai ka long kum ka ding ya ka ban thang no ya ka ba juat baro. Kata ka di ka tin ke jong blai. Ka ba an ka tin ke jong blai ru ka long kum uternem uba pluet jeni ki tingi mau siang. Tani ta fi don ka tin ke jong blai fi don ni uternem. Kemudian fi don ni ka bor ban pluet si shai ki mau siang ki ba kan no. Nada fi yo sngo ka tin ke jong blai lesi ka dono jong fi ka palat man shwa. Ndai fi don ka tin ke jong blai ka pluet ya ka dono ke jong fi. Ka pluet ya ka mynsiem ke jong fi. Ya ka ba fila ban pai shu blai ban wan da ka dono jong jing kala ka ba mut. Fin long luet akmat jong blai. Maka deka ni kan bak tin jong blai kong ka dono ka baluet baka mynsiem ba sosi a try manam iben. Shisha blai ba ni don ka dono ka baluet. Balai ka luet mar ngi don ka ktien ka peluet ka don ka jomi ka penlong humble lagi ka penrit ngi tadeng ta ka ta ki ka jingknya ka ba blai sham snu bha but om ta ka tan re ngi tip abang ngi don ka ktien jo blai ngi don ka bor ban peluet ru ki jing ele ki ba kum ki mau siam abang ngi kran ka ktien jo blai kran si kran tan si tan ngi tiet adeng ta la don ki jing pang ki jing stam ki jing le ha ki jing im jungi ki ba kan no ro bangi kren ni ka tin ki jong blai kita ki pra ki luet lut pom adeng ta atip ki ne ka wai ha fi kren ru ki tin ki jong blai ha ba pen snow ki tin ki jong blai ru am tan ka luet ki do ro ki jong fi ka luet ru ya ka do no jong ki wai adeng ta ka tin ki jong blai ka luet ya ka do no dei fi kren ka tin la jong dei fi kren ka tin ki jong pi dai pi peluet ya ka download jong ki weiru maka de kata makir kin yo lang yu Jesus Christ tadeng da ka tin ke jong blai kalom ka ding kalom kum ternem ka ding ban ham shi shu yangi ka ding si sha ya ka ba thang no ki bor ba juat jo baman baro ka ding ba ajing sha ru ka jing mi jomi ternem ulong ka bor ka bala peluet ka download ka jing nen kom peluet ka jing le bat ka balai kalom ban peluet ru ka download jong ki wei bakin yok pediang yu Jesus Christ. Ngai try per kuingi lang bagi ni khubor lingkot ni por menta bat nga duai ni kam ta jong fi ni por madon na pring jong fi ong pastor ngam da smo thuk than na bang puli ka tin ni jong blai ngam chempang teng ka tin jong blai ka than man smo thu bat kum ta ka don ka jing jai tu puli ka tin jong blai kawan ka jing that kawan ka jing luat ban puli ka tin ni jong blai ngatip ka don shisha ka jing le mar soitan de le ru so bang kwa ru baki breu kin pule ka bible de tang ni dwai ni ka por mata bu tran IP ya ka ta jing shai un IP ya ka ta bor un IP ya ka ta jing shempam fi pule vin yo jing shai fi pule vin yo jing shempam of ni yo ri ka bor ni dwai trabe ni ka por nga dap de jing sungu ka ba kraw ya ka bang yo pa ni ka lat bang ni kren ba ni ki kon ki jong me
ka tin ka jong me try ka lawan da ka besai sha na kren go kunat na ka betani ki kon ki jong me haba ki pule ka tin kim shempang bar ba ki pule ka tin kim snol thu myo jing shai ngedwai bo men sim ko un a jing shai ya phi ngedwai bo men sim ko un a ga jing thu ya phi ba pule in snol bang man pule ni ka tin fin snol thu ni ka tin ba ni ka tin kan da thiang si sha hagar miang sintur ka jong phi ngedwai ngeda nget try un le kamba agani ka sngi bar ngai un ai fi ka bor man sim ko fi don ya gani ka sharak bar fi don ru ka ka umpniang ka sharak ka kren ka tin jong blai fi don ka umpniang man sim ko ngai kan wan ka jing shai ngai ya bu blai kun thai da ka ding ka me ka ding apo ka jing mut chi prakhat ka jong fi ka don ka jong fi ka jing im ka jong fi adom ta ka sngi pin da puli fin sngo tho na dom ta ka sngi fin puli fin shempang ya ka tin ka jong blai nga dwai nga kar khui phi ha ka ni ka sngi pa ni bun sim jing that jing luat mun sim jing jai to mun sim jing bo teng barok kin kan ria ha ka teng ka jong jisu nga dwai dom ta ka sngi fin sngo bang man sim ne ka tin man puli tis ta ya ka ha teng jisu nga dwai amen ngin sai shempa la sai ka sngi ha ga wai pa ka khubor step utrai ke jing suk long rakat fi ku bless you bon boleh tak bram ju amen